Ha jylla Meghalaya, ka jingleit thep vote jong ki briew baroh hynnin ka sngi ka long 76.60 na ka 100. Ha Shillong ka jingthep vote ka long 73.78 na ka 100, katba ha Tura ka long 81.37 na ka 100. U Chief Electoral Officer, u BDR Tiwari, u la pyntip ba kane ka dei ka jingïoh lum jingkheiñ ba khatduh jong ka jingwan ki nongthep vote. Ha u snem 2019, ka jingwan jong baroh ki nongthep vote ka long 71.42 na ka 100, ha kaba ha Shillong ki nongthep vote ki long kumba 65.48 na ka 100, bad ha Tura 81.38 na ka 100. U Tiwari u la ïathuh ba ka jingthep vote ka long kaba jai jai ha kylleng ki bynta jong ka jylla, bad ym don kano kano ka jingkulmar ha kylleng ki bynta jong ka jylla. That elections for 18th Lok Sabha is being completed very peacefully and election has been conducted very smoothly. In each and every district, polling parties has reached safely and no incident anywhere, and all the elections happen in very peaceful and very festive manner. So everywhere there is no law and order problem, no any other incident, and all the election held very peacefully.